Kubor nakaslem jong unong san Hima. MLA ka penthor umkra constituency uba ALHEC habakren syakila pathai kubor mentagasngi ka arpunyo tarik nailur ahjar pusau ulaong baka jingtmu wan ya rally ke kenhun kiriu shit nyam Hindu haga Jylla ban penbena Khang bam Dohmasi lani ban Kenya ka Masi kum ka kemi kalong tang ban penklut ya kinong shong shnong ka Jylla Meghalaya haga Jylla ka babam ya ka Dohmasi kin penlong ya ka bakum kata ka rally kalong tang ban Pynbitar ki Paidbah nong shong shnong ka Jylla ulaong beef eating states. Very clearly I told that day also the beef eating states. And I request that, in a beef eating state, if you are calling that kind of rally, you unnecessarily is provoking the citizens of Meghalaya. Finish. The government will be taken out of the call by the Honorable Chief Minister and others. I cannot say anything right now.